Hadin gijing cha kem jung president ka KSU nong thamai circle usamla Eric Nongkhandri mentaka khat wei trik naitung hakapor shibije men met nakalyang ka executive committee jung ka Khasi students union nong thamai circle kala pendram jur ke jingle jokatat police department man kem yu president jong seng hakapor shiteng met lakum bakidei kiseng kai klau abakren silat pathai khubor mentaka si nakalyang vice president jong seng usamla Richard Maukiao uloong maka jingle ki pulet kalong kuman penting pen semet iki khot jong seng bat iki bahayeng hasem ulong ru apa ki pulet ki don kam ikinu kinu ki khot jong seng ki ban khot men sngi men chai bat long balda ki pulet ki khot men sngi ki khot ka seng ki long ki bala kloi banetre lambat ki pulet henry tak ba shukem shiteng met pen sat bat pen bitar ya seng abak benrap nakleng u general secretary jong seng usamla riban sing nongrum ulong kene ki jingle katrat pulet kalong kuman aiding shushu yakir khot ka KSU kuman kedo hangne ka jingcha kem jong te unong yalam ka KSU kaderu hadin bahakini kisngi baka KSU kalaj ber khenra work permit ikinong trei barjala kiwa one trei hapo kene ke jela yang amat jong ka KSU ma circle kala song men step kala remjur ya atna kulit yang baka home department kibala le rew cloud bawan kem Siteng senya yang presiden juga KSU my circle sama Eric Nongkhandri Badairu ko sports secretary juga central executive council juga KSU. Apa penlongo yang ini kalau ba la keli na sama Eric kai kepala penlong ya pi ba pencakem mau sama Eric la juga ba kali tang beki orang statement try ha ka ba ya dei ba ki jing khandra work permit ki jong bakaseng laleo tina kaliang jongi nilungo bat nim sulak medur ba katakat nap pulit ka bat ya kaan bat tip ya kaan lu tang bensim statement hadu siteng sinya kimle jam yo no ilam jongi ka lo ba iki ka ba ina bang namar ba pisung su sha hi la da don kam sim statement pi don kam kanu kadai ka por men sing men sha pidi ben pun la ni lek ai daka siti hayeng ba ngiron kami pi ba kuan hatanam kata kadika hukum kadika persediaan ndrei la da chukem siteng mit chulek khandrana yang khamtam ka ba penso si yang ikum ka sarkali bar hoi gade kimi jong samla ire idang sukrat menta dang lai tayo de mo pli mo udang don haka jing sosi ba khrao ndrei kitna pulit kham tip yak ta kham khen yak ta na yang kalau long kembap penting pensmik pensujer ya ki bayang hasem ku jong sama ide tena kaliang jongi kum kasarkal hi renjur bat ni dawar na kasarkar na katulok pulit bakim desu nang ni smat ban lekjam ni ki khot jongi menmit menyong nrei la pidon kam ki ban men sing cha pidon kam ko ni long ba ko la pi kwa kinu statement hak be de kinu kam ko dengan nrei ban kam wan kam stengit kam dei ka kam ko baba la da mo pi bat ya ka an ko chiteng ni kan kem pi mot ni dei ki kai klau ndre ni dei ki kai klau ni dei ki khot ko seng dalang ba pek perman ya chong suk chong sngan ba pek perman ya ba kam ya ka jingki wirat bagin yada ya la ka jong ka jet ndri bra hoi de ka isi bra hoi ka taw ka chung su binyao ka taw ya chung su dom ka jing bitar ka ju ko ban ni kermen scam ba nang ni skmat na kaliang ka home department kani ka khubor ka lek jadi benlek ka sarkar nomor ba lada ka sarkar ka song ka kam sim kya kalong mutlak halo habai di ke jing dawa ka jongi ban pentrikam ka RSSE ka bala dei pentrikam na dumno nomor ho ni sutu ka ILP ka song ka kti joka sarkar India ndre ke MRSSE bede ka de kti joka sarkar jela te kumtangi kwa mardor ka sarkar kan dari kam ni ki an khanang ba ki beriu ki bawan sakani ka ri jongi kinwan ndei ba kinwan la jan re kinwan kat ki kindon kinwan kat ki jing perking khanang ba ki kinum yo bende mon kan ka jaka kan ka ri jongi ten kaliang ka isi ber hoi ni sno ba ni penramjur saksien ban ni penram ni nak kulit ba kam dei su ban le kum kini ki kam rin klau nak balik jam ki dikot lek penting pensmi ki bayang basam jo ki dikot nomor ni susu sai ba
ya kamen sim igri ya kamen sim ban tray na mta ka jaj ben riu pinumla ban sim ne ban kni no na wei pu wei khot jong ka jaj ben riu ndrei phile pat kumne da ba pen tiang pi pen sme i ba yeng ba sem kalau ke ce ka ban na kaliang jong ka seng nyimla ban pediang dal ni te kumta sai sitien ni kentu ya kibor jong an na da pidan kam yano hakanu kanu kapor mensni pun dan ni pak dek siti ni kloi benwan ben yakren ben ai dek statement ni kinu kam ndrei min menyong da kadang jab yang kumni na kaliang kaseng nyin hap ben perkhat da kumai pa na kaliang jo kaseng ni so kumni da sarkar ko bijimla mentalasi di balai phim penbun ya ki labor inspector balai kata-kata labor kimlek man ki construction site benlek pej le jungo ka jingdon jong kini kinong tre barjala ha jing handra ka jongi bun ki bri ki ban ka bar jong na pa Bangladesh ki bun ki bomdon ka ipik ki bomdon ka jing ki kot ki ben pensisa bi de jinong India da ka jingwan jo ka da ka jing implement ya ka si ka ka penisai ba ka jelam ni liar ka apdiang ya ka si Tilada ka sarkar ko ngumta ka mut ka jalam ng hilia ka sarkar ba ilam do kontrak sama ka pediang ya si ndre na kaliang ka sang nyim tip na kaliang ka sang nomor ba kadai ka kamram bangin yada ngin pek perman ya ka jingrung jingmi jong ki bar jala jong ki nongwei ki bon na ki pat kiri na kaliang jungi nyim tip ya kata ka sarkar ko ka sha na kamsha ndre ngi ngile kat kum ka riti trekam ka jungi ni ben songsangan ben sup kalau din ngin hap larang ngin hap ban khanrab yang hiwak permit lu ngin ya bisa makanya ya kata te kajing ujor ijahar nakaliang ka sarkar ngim sofer so namar la jan la sa pokra tiligis nam kajing yang ti jok seng kajing sa ujor ijahar kajing sa kem kajing sa penterha tilalong tilamlin tilalong melan namar ngin kawai bi ram kadai kata nyada nam ta kajing riu ni yale nakabentak kajing suk jing singan jo kilong din gimang din gijongi tang kata ka bangin ti nakaliang ka sarkar kamak ejahar kanu teliru ngai nakaliang jongi ka mut kay gibang ide benle naban ni klemle kam tu kam thiem ni klem le duty ano ndre ni le ya kam ka ba kadi ka sarkar benle tada ka sarkar klemle ngimbat si bang kadi nakaliang jongi ka seng ba penyuar bang ha benle tu nak lain pihak sang pin beteng ban kendai ni kebok parlimen. Kata kat bak sarkar keempat penterikam ya ka MRSSE berkat bak sarkar India hi keempat A ya ka ILP nak liang jungi nim PI nak kapor sakapor ni tang la tu ba kila sedang bun asang jelai ni kendai. Namar ka infiltration diet kepada nang kia apa bernihat penterikam ni jembat si ni nak liang jo sang ketika kamram jungi ni jembat si ka kamram ka jungi ni aple. Yang ka sengru ka panpai ka jingo namari kiwi ki seng halang yui ba chit khat ban statement mesin menchai khantam ki mat ki di seng ba karshan politician ndre yangi pan unju khat ran kem me dami kan ka pan ngo hai ni seng akbai dei ba kanika chingon kem yo samla direk nongkri bari presiden jungi kum ka ki su nong mai circle ni nakaliang jongka circle isusi bani rasmo baka cingwan kem ru kolong ka ba long bean hak sisteng senia andai ka kubor ka basai sarkar masih ka police department wan nam penterha ini bat wan nam pen buat wan nam the umca ini namar ba kat pa pinang the kata ka ding kanong krun andai nak kubor mangan keren ka long be tangatahi ngi kum ka circle nong thmai ngi khlan ngim som thai nginang yitrei wan la kalam hakanu no gantaru nginam kanrandin ike ba ngi di banle nam tak babha ngitrei nam tak ka bha kamet nam tak ri ba ka sai ben riu tangani kubor ka basai sarkar ba smobha wan nam penterha ngi wan nam pen them pcha ngi pe yo ba ka ding ka kalang tangata ka kubor ka basai ka police department ba ka sarkar bunjo